Khublei ïa phi baroh. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw eh ha kane ka khyllipmat ba ngan ïoh ban ïasam ïa kane ka jingkren kaba lyngkot ka jong nga halor ka sngi kaba kyrpang eh jong ki longkpa. La sdang ïa kane ka sngi kaba kyrpang ban pyndon burom ïa ki kpa da kawei ka briew kaba kyrteng ka Sonora Smart Dodd. Ha kaba ïa ka dohnud ka jong ka la pynkhih haba ka ïohi ïa la u jong u kpa hadien jong ka jingïap noh jong ka kmie, ba u la shim ïa ka jingkitkhlieh bad ba u la ïaineh da kaba u la sumar bha bad da kaba u la ri ïa la ki jong ki khun, ïa ka lem bad ki para ki jong ka. Bad la kynmaw kyrpang ïa kane ka sngi ïa kaban pyndon burom ïa ki longkpa. Ïa kane ka sngi kaba kyrpang jong ki longkpa la rakhe nyngkong eh ha ka 19 tarik jong u bnai June u snem 1910 hapoh Spokane, Washington. Bad ka ri Amerika ka la ithuh kyrpang ïa kane ka sngi jong ki longkpa ha u snem 1972 ha ka por jong u President Richard Nixon. Bad mynta ïa kane ka sngi kaba kyrpang jong ki longkpa la pdiang da ki ri kiba bun ha kylleng jong kane ka pyrthei. Kaba la wanrah sha ka jingithuh ïa kane ka sngi kaba kyrpang ïa ki longkpa ka long halor ka jingïaineh, kumba ngi la ïohsngew, ka jingïaineh ka jong une u kpa jong ka Sonora, ka jingkitkhlieh ka jong u ïa la ki jong ki khun ki kti ki jong u. Haba ngi phai ha ka imlang ka sahlang ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ngi ïohi ïa ki jingjia kiba bun jait kiba jia ha ka imlang ha ka sahlang, ki jingeh kiba bun ha ki longïing ki longsem, ka jingshah ïeh noh beiñ jong ki khun ki kti bad kumjuh ruh jong ki tnga. Haba ngi peit ïa kane ka bynta, ngi lah ban buh ïa ka jingkylli, balei ba kine ki jia? Bad ka daw kaba kongsan ka long ba ka jingïaineh kam don shuh bad ka jingkitkhlieh jong kiba bun ka la duh noh. Ha kane ka por nga kwah ban khot sngewbha ïa phi baroh kiba sngap, kiba peit ïa kane ka khubor lyngba jong kane ka channel, ba ngin ïa phai pat sha ka jinglong jong ka jingïaineh bad ka jinglong jong ka jingkitkhlieh. Kata ka dei ka mat kaba nyngkong kaba nga kwah ban ïasam bad phi. Ha ka longïing ka longsem, ha ka jingïadei bad ki para briew bad ha ka jingïadei bad U Blei ruh, ka jingïaineh ka long kaba donkam haduh katta katta. U kpa jong ka ïing khamtam u dei ban long uta uba ïaineh bad la ka jong ka lok bad la ki jong ki khun. Ngin ïa peit sha ki katto katne tylli ki jinghikai na ka ktien ka jong U Blei kiba lah ban ïarap ïa ngi ïa kaba ngin sngewthuh kumno ma ngi kum kita ki longkpa ngi donkam ïa kaba ngin long. Nyngkong Petros ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 7 ka ong, ko phi ki shynrang, kumjuh to da shong lem bad la ki tnga katba kum ka jingtip bha, da kaba ai burom ha ka tnga kum ha ka khiew kaba kham tlot, bad kum ha ki nongïaïoh bynta lem na ka jingaiei ka jingim, khnang ïa kaban ym pynpep noh ïa ka jingduwai jong phi. Katba ngi pule kane ka dkhot ngi sngewthuh ba ka hikai ïa ngi ba ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi lane ki khmat ki jong ngi kim dei ban phalang shawei pat, hynrei tang ha la ka jong ka tnga. Nangta ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 28 ka ong ïa kine ki kyntien, kumta keiñ ka dei ïa ki shynrang ban ïeit ïa ki tnga jong ki kum ba ïa ki met jong ki hi. Jar uba ïeit ïa la ka jong ka tnga u ïeit ïa lade. U Blei u kwah ïa ki longkpa lane ïa ki tnga shynrang ba kin long kiba ïaineh bad la ka jong ka tnga da kaba kin ïeit ïa ki kumba ïa lade, ban sumar, ban phikir bha ïa la ki jong ki tnga ki jong ki. Ngin ïa phai pat sha ki Kolosai ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 19. Hangne ruh ka ong, ko ki shynrang, to ïeit ïa la ki tnga bad wat long kiba bitar ïa ki. Hooid, ha ka jingïadei, lehse ngi lah ban ïa tyngkhuh ha ki katto katne tylli ki bynta, ka jingbym ïadei jingmut lane ka jingïabakla ha ki ktien ki thylliej ka lah ban wanrah ïa ka jingbitar. Hynrei pynban kane ka dkhot ka ong ïa ngi ba ki shynrang ki dei ban ïeit ïa la ki jong ki tnga bad ban ym bitar. Hooid, ka lah ban long, ka lah ban don ka por ha kaba kum ki longkpa ki bitar ïa la ki jong ki tnga. Hynrei shuh shuh ka ktien jong U Blei ka ong pat, ka ong to bitar, hynrei wat leh pop. Wat leh pop. Te na kata ka daw ngi donkam ïa kaba ngin long kita ki longkpa kiba ïaineh bad la ki jong ki tnga ki jong ngi da kaba ngi pynpaw ïa ka jingïeit bad ïa ka jingsumar bha ïa ki. Nangta sa kawei pat ka bynta ka long ka jingïaineh bad U Blei. Ngi donkam ban kynmaw ba da lade ngin ym lah ban leh ei ei ruh em. Hynrei U Jisu u ong, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Hynrei lem bad nga phin seisoh shibun. Te namar kata, ban long kiba ïaineh bad U Blei, ngi donkam ïa kaba ngin phai sha U Blei, ngin buh ïa U Blei nyngkong ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka kitab Proverb ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 5 ka ong, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Te ngi dei ban long kita ki briew kiba buh ïa U Blei nyngkong eh ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngin ym shaniah ha ka jingstad ka jong ngi, ha kata ka jingsngew ka jong ngi, ha ka jingshemphang ka jong ngi. Hynrei ngi dei ban buh beit ïa ka jingshaniah jong ngi baroh ha U Blei bad tang ha U Blei. Nangta ha u Mathaios ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 33 ka ong, hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, te ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Ka jingkular ka jong U Blei ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta. Ba lada ngi wad shuwa ïa U Blei, ngi buh shuwa ïa U Blei ha khmat, ka Baibl ka ong ba U Blei un sa ai ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ngi. Te namar kata, kum ki longkpa, to ai ba ngin long kita kiba ïaineh bad la ki jong ki lok ki tnga ki jong ngi, bad khamtam eh ba ngin long kiba ïaineh bad U Blei, ba un lah ban pynkhlaiñ bad ban ai bor ïa ngi ba ngin long kiba ïaineh bad la ki jong ki lok ki tnga ki jong ngi. Kaba ar, ka mat kaba ar kaba nga kwah ba ngin ïa peit ka long ka jingkitkhlieh. Kum ki longkpa, ngi donkam ban don ïa ka jingkitkhlieh. Ngi la ïohsngew ïa ka jingsdang jong kane ka sngi kaba kyrpang jong ki longkpa. Ka dei halor ba la ïohi ïa ka jinglong jong ka jingkitkhlieh ka jong u kpa jong ka Sonora. Te kum ki longkpa, ha kine ki sngi nga kwah ban khot sngewbha ïa phi iwei pa iwei ba ngin ïa phai pat sha kane ka jinglong kaba bha, ka jinglong jong ka jingkitkhlieh. Ephesos ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 25. Hangne ka ong, ki shynrang, to ïeit ïa la ki tnga kumba U Khrist ruh u la ïeit ïa ka balang bad u la aiti noh ïa lade na ka bynta jong ka. U Jisu ym tang ba u la ïeit, ym tang ba u la shu ong lehse ba u ïeit ïa ka balang. Hynrei pynban ngi ïohi da ka kam kaba u la leh, kata ka long ba u la aiti ïa la ka jingim ka jong u na ka bynta jong ka balang. Te kumjuh ruh ma ngi kum ki longkpa, ngi donkam ïa kaba ngin don ïa kata ka jingkitkhlieh na ka bynta la ka jong ka ïing ka sem, la ka jong ka lok, bad na ka bynta la ki jong ki khun. Ba haba ki jingeh ki wan, ngi donkam ba ngin long kita ki briew kiba kheiñ duh, kiba kheiñ duh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jingbha jong ka longïing ka longsem ka jong ngi. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Kolosai ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 21. Ka ong, ko ki kpa, to wat pynbitar ïa ki khun jong phi ïoh ba ki thut. Ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki longkpa kim dei ban shu pynbitar ïa la ki jong ki khun. Namar ba ka don ka por haba ki long kpa, lehse kim nang kumno ïa ka ban sneng ban pyni ban ïalam ïa ki khun. Ki kren da ki ktien lehse kiba eh, bad ki ktien kiba ki khun ki lah ban mong. Kata ka lah ban pynlong ïa ki khun ba kin duh jingkyrmen bad ba kin rit mynsiem. Te na kata ka daw, ktien jong U Blei ka ong, wat pynbitar ïa ki khun ki jong phi, ïoh ba ki thut. Nangta Ephesos ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 4 ka ong, phi ruh ki kpa, to wat pynbitar ïa la ki khun, hynrei to bsa pynjia ïa ki ha ka jinghikai bad ka jingsneng ka jong U Trai. Te kum ki long kpa kiba kitkhlieh, ngi donkam ban nang ïa kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, ba ngi donkam ïa ka ban nang ban pynïadei ïa lade bad ki khun, bad kumjuh ruh ba ngin don ïa ka jingkitkhlieh ha kaba ngin pyndap, ngin pynbiang, ngin bsa, ngin pynjia ïa ka longïing ka longsem, ïa ki khun ki kti ki jong ngi baroh, khnang ba kan wanrah ïa kata ka jingsuk bad kumjuh ruh ïa ka jingïadei kaba kmen ha ka longïing ka longsem. Proverb ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 6. Kane ka dkhot ka ai ïa ngi sa ïa kawei pat ka jinghikai, khamtam eh ïa ki long kpa, kumno ba kin kitkhlieh ïa la ki jong ki khun. Kine ki kyntien na ki Proverb ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 6 ki ong, to hikai ïa u khynnah ha ka lynti ba u dei ban ïaid, te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Te kum ki long kpa, ngi donkam ban peit ïa la ki jong ki khun ki jong ngi, bad kumjuh ruh ban hikai ïa ki ha ka lynti ka jong U Trai. Ban hikai ïa ki ïa kiei kiei kiba bha. Haba ngi la hikai naduh ba ki dang rit, ynda ki la heh, ki la san, ki la rangbah, kin ym kynriah noh na ka, ong ka ktien ka jong U Blei. Nangta shuh shuh, hooid, ngi sngewthuh ba hangne ka bynta kaba nyngkong ka long ba ki long kpa ki donkam ban hikai ïa ki khun ki jong ki ha ka lynti ka jong U Trai. Nangta shuh shuh, kaei kaba ki donkam ban hikai ha ki khun ki jong ki? Deuteronomi ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 6 ka ong ïa kine ki kyntien, bad to ai ba kine ki ktien ïa kiba nga hukum ïa me ha kane ka sngi kin ïa long ha ka dohnud jong me. Dkhot kaba 7, bad men ïai hikai ïa ki ha la ki khun, te men kren shaphang jong ki haba me shong ha la ïing, bad haba me ïaid ha ka lynti, bad haba me thiah ruh, bad haba me khie ruh. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong to hikai ïa kine ki ktien. Ki ktien aïu? Lada ngi pule kane ka lynnong baroh kawei ngin ïohi ba U Blei u ai ïa ki hukum ki jong u ha ki briew baroh. U ai ïa ki hukum ki jong u ba ki kmie ki kpa kin nang ban hikai ïa kine ki hukum ha ki khun ki jong ki. Ka Baibl ka ong ba ngi donkam ban hikai ïa kine ki ktien, ïa kine ki hukum ki jong U Blei haba ngi shong ha la ïing, haba ngi ïaid ha ka lynti ïaid ka jong ngi, bad kumta ter ter. Proverb ka lynnong kaba 23 ka dkhot kaba 13 ka ong, wat khang ïa ka jingsneng na u khynnah, naba lada men sympat ïa u da u thri, un ym ïap. Ka dkhot kaba 14 ka ong, to men sympat ïa u da u thri, te men pynim ïa ka mynsiem jong u na ka jingtep. Don ka bynta ha kaba kum ki kpa ngi donkam ïa ka ban sneng ban kraw ïa ki khun ki jong ngi da kaba ngi pyndonkam da u dieng sympat. Haba ngi pyndonkam da u dieng sympat, ka pynlong ïa ki khun jong ngi ba kin kyndit bynriew bad ba kin nang ban sngewthuh kano kaba dei, kano ka bym dei. Bad da kata ka rukom ngi lah ban pynim ïa ka mynsiem ka jong ki na ka jingtep, ong ka ktien ka jong U Blei. Te kum ki long kpa, ai ba ngin don ïa kane ka jingkitkhlieh na ka bynta ki khun ki jong ngi. Haba ngi pule shaphang jong u Joshua, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 15, ngan pynkut da kane ka dkhot. Bad lada kam ïdei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ïa kita kiba ki kpa jong phi ki la shakri, kiba la don sha shiliang kata ka wah, lane ïa kita ki blei jong ki Amor, kiba phi shong ha ka ri jong ki. Hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. U Joshua u kylli ïa ki briew ha kata ka por, u ong, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. Ngi ïohi ba ma u pat u ong, hynrei ma nga bad ka ïing ka jong nga ngin shakri ïa U Trai. Kum ki long kpa, to ai ba ngi ruh ngin don ïa kane ka jingmut, ïa kane ka jinglong kaba ïaineh, ka jinglong jong ka jingkitkhlieh. Kum u Joshua, ai ba ngin long ki kpa kiba ïalam ïa la ki jong ki longïing ki longsem ban bud bad ban shakri ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi na kane ka jingïasam kaba lyngkot na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.